Ko himen ko para bayit hautrai Jesus Khrist. Larangis ngabha na kajimpule beningkong na kashiti jong Paulus bakoy sa Filipi ngiyos ngo kaway kakandin kabas ngo tanad hando. Kabaw Jesu hi uprasad hawo Paulus bakoy nongshun jong Diengphna. Nongshun jong Diengphna bad paralog jong Diengphna. Ladaw Paulus bakoy do om nongshun jong Diengphna ngideban ngawuturu hakaju kapor donru ki paralog jong Diengphna ne kibayid ya kat Diengphna. Kibayisi ya kat Diengphna kaway kalyang kibayid ya kat Diengphna kaway pa kalyang. Bad u Paulus bakud yai dupteng banom mano balong kinongshun jong Diengphna. Bad mano balong ki paralog bad kibayid ya kat Diengphna. Kibayisi ya kat Diengphna kibayid ya kat Diengphna. Bad uong kito kiba pertubut ya ke jingi kai jong Khrist. Bad kiba im ya ke jingi kai jong Khrist. But kiba koloi ban ino ya kie baro jong kane ka kinja perte but ka jings ba jong perte kito ke ba isi ya kie baro jong kane ka kinja perte kilong ke ba yit ya ka Diengphna lese ngi om ngim shimla isi ya ka Diengphna lese om don mano na pedeng jongi ke ba isi ya ka Diengphna namar ngi dang ya ka Diengphna ni le dak Diengphna bara bor shua bangit duai pan ni shimenda shirhem hage jing duai le se ngiru ngilong ki ba duai ya galindi Diengphna kenre bun sin ngi klet ya kaneka jingmaya kabashong ha ka jing mane jongi ka jing rible jongi kalem poi perkat le se ngiru ngi kelalong ki nongshun jong ka Diengphna Lasi omdom mano ba lebe ni ka Diengphna hapadeng jongi ki kon Katolik. Henry namar lemba ka jingle jongi lemba ka jinglong jongi ngidang isi ya ka Diengphna ngi kelalong ki nongshun jong ka Diengphna ngidon kam ban kille ya lade hato nga kelalong nongshun jong ka Diengphna Paulus bakudu kran shai ka dar ki nongshun jong ka Diengphna ki penkarau ya kie baro jong kane ka kinja perte but ki pelud ya ka por jong na ka benda kane kinja perte but ki id ya ka spa jong kane ka perte but ki id ya ka rompong jong kane ka perte ki pelud ya ka por jong na ka benda kane ka rompong jong kane ka perte bad kadba ngingop hakum kane ki kam kaya ka badang jia ha po jongi ngidang isi ya ka Diengphna ngi kelalong gi nongshun jong ka Diengphna kelalong gi nongshun jong ka Diengphna ka ba mut nongshun jong Jesu namar u Jesu ulabo ha kama jongi ya kane ka jingi kai bat ka jingim ka bangide ben pediang ka bangide ben yai hagene ka juk ka ba minda don buon gi beriu kiba yale shitam trai shitam ban pelong yangi nongshun jong ka Diengphna shim nuksa ya ka social media ka pendap ya ke channel jongi da bon kie baro ka ba pelong ki kon shenrang batkinde ba ki longkame longkupa wat yangi ki riniam wat yangi ki lingdo ban isi ya ka Diengphna namar bale ka social media ka pinbun kam ye ki kon jong ne ka perte da ka babsu hapo ki channel da bon ki jing siniu da bon ki jingi kai kinriang da bon ki jingi kai ka bakala ka ba persha ya ka gospel ka ba persha ya u Khrist ka social media ka pinbij bon ki kon jongi ha kane ka jip ka ba minda Wat ya ka social media kalaban pinbij ya ki kon ban penya ya lade. Wat ya ka social media kalaban pinbij ya ki beri ban kentai ya ka jinge.
Wat ya ka social media kadon gabor ban yalam lindi bakara ya ki kon jangane ka juk ba bon gi social media hakene ka juk ka ba minda ke kap yale shitom ban perlong ya ki kon janga jingshai ya ki kun jang ya ki nongshun janga dempana ke perlong nongshun janga dempana ya ki social media ka hikai persha ya ka jingikai janga bala ka social media ka hikai ki kun persha ya ka sakramen jimpla pop buhun ki social media ka yalang bakala ya ki kun da ka ba kran bein ya ki lindo haka ba kran bein ya ka balang bakuin haka ba challenge ya ka jimpla pop but ki don kam ban pla pop don kam ban shimmenda yukirish bakuin ko himmen ko para ngi haben smoto saudong jongi kidang aptap ya ki nongshun jonga dempana namar bale ki kilalang ki nongshun jonga dempana ka jingim bamjikut ka wanshangi lemba ka dempana hauni ubana ngi kinmau bangi puson bangi duai kerpang nagabinda ki balakalad bale ki balakalad ki don kami ki jingduai jongi namaru jisu namar ka dempana namar ka jingi abjo lemba ka jingi abjo jisu ngiyo ya ka sakrament lemba ke jingi ab jungu jisu ngiyo ya ka sakramen jimpla pop lemba ke jingi ab jungu jisu ngiyo ya ka yukirish bakuin lemba ke jingi ab jungu jisu Khrist ngiyo ya ka jingi mbamchikut ka dempana lada seino dempana naga jingi mjongi lada seino dempana naga jingi jongi ngim don jingi mbamchikut sho tinakata Paulus pakudula ang kinongshun jang ka dempana ki hikai ki beriu ban isia ka dempana kim hikai ki ban idia ka dempana nama de lempa ka jingi dia ka dempana ngila ban light fluid na ka nega rompong jang ka parte na ka pok ka sang ka ba aptap yang iban pincha de nakata daw haka gospel minta kas ngi yusno syapang une usordar basyanti haka jakaban yidia kaspa ula yisiya kaspa ula pin ka jinkin no ya ukalam ula lutput ya kaspa jongu kinrad haka nega jukka ba minta tang kiba siandi kin sapoi shabane don buna pleng jongi kibri kiba rispa henry kimju pindon kam ya kaspa jongi banyo ya kabaneng bon gibri ki be ya kaspa ki ba isi da ka ba isi ya ka dempana ki ie dia kaspa ki treshitom na ka benda kaspa ki perlu dia ka porjongi na ka benda kaspa badu ji suang haba ngidon kata ka jingi pala dia kaspa haka jakaban yarap ya ki badu haka jakaban isne ya ki wei ki shong saudong jong kaspa but ki perlu dia ka porjongi hakamat kaspa Jisu wong ki kelalong ki ba isi ki nongshun janga dempana but ujisu yaro ya une usordar basianti namar ula pindon kam ya ka kabuk siar banyo ya ka bainong habaneng hakamat ki paralog jomu ula yo bon ki paralog ula yo bon ki nonggershan ba namar ba ula pindon kam ya ka sap ka pong jomu ko himmen ko para utrayu kot uvering ivai pa ivai menda kasni talong ki paralok janga dempana talong ke ba eat ya ka dempana talong ba kloi ban yai renkal badu jisu shawulum calvary da ka ba kamelendi ya ka ta ka sngi janga jingia bangandup laban ya solang badu jisu Khrist bangin long kawe badu Khrist kawe bad ka jingmaya janga jingia ay jisu nang kerku kardo yang ivai pa ivai bangin long ki ba it ya ka dempana banginum long ki ba isi ya ka dempana banginum kerla long ki nongshun jaga dempana bangin long ki ba pinpriang ya ka kubor sya ki himen ki para da ka ba batriam piang ya jisu ha ka jingim changi
Jisu beid karku kardo yangi wat num pelong yangi nongshun jaga Diengphna pinban pelong yangi kebaid ya ka Diengphna paralog jaga Diengphna bangin syakri hok yame syakri kuit yame ben poi syapane enyaro ya utrai Jisu Khrist